Ka step kaba suk kaba kmen ïa phi lang baroh. Te mynta ngi don lang hangne i kynum jong nga, i ba ñiah ïa kane ka kali. I Ivan, i ba dei Doctor Ivan mo, te ine i paralok jong i bad i Missus jong nga. Te ka long ka sngi kaba kmen bha namar balei ngi kum shi ïing shi sem ngi leit ban leit kai. Te ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat mynta ngi dang dep pait napoh Mylliem, ngi dang ïa song ja, song tyngtap, song ïa kine kita ki bang bang bang. Te phi ruh lada phi kwah song ja em, kynmaw ba hapoh Mylliem ka don kawei ka pyrda saw sha ka liang ka diang, leit beit nangtu, ngoi, kiba bang ba bang. Te nga ong ïa phi leit biang tama. Te nangne shakhmat nga sa pyni ïa phi ki jaka kiba kham tynnat tynnat. Te ngan sa pyni ïa phi sa kham shiphang. Paralok, ngi la poi kane ka jaka, kane ka trekking to the top of Nohkalikai, ka dei kane. Nga pyni ïa phi ka dei kane. Te kumne ngi la long kiba la pynkhreh. Rah kjit ki jong phi. Wow. To nga tip ki la ïa kmen bha. Te nga ruh nga la prepare, fully prepared la jong. Nga la ïa thngan tang ba ha shatei lynti nga sa ïa bam. Phi sa ïohi shuh shuh na shakhmat. Te kumne kumne hi ngi ïoh ban sdang noh ïa kane ka Nohkalikai Trekking Falls mo. Phi la ready ne em? We are so ready. Kane ka dei ka lynti. Itynnad. Mynshuwa por ba nga wan shane, ka dang long da kumwei ka lynti, ka dei ka lynti khyndew bad lynti maw. Hynrei hadien mynta pat nga la wan ka i long kumne lynti cement. So, itynnad. Phi lah ban rung natu, phi i katu ba mynne ba nga dang rung. 50 tyngka shi, 50 tyngka iwei i briew ma. Te ka parking lehse ka lah ban dei la ka jong. Kane ka dei ka lynti ba ngi hap ïaid shathie. This is the way. I'll show you. Te ki dang ïaid shathie. Te ma nga mynne nga dang bud nadien namar ba nga kwah ban pyni ïa baroh. Kumno ka jingïaid lynti ka long. Kine ki dei ki briew ba la wan phai. Te ngi dang dei kiba dang sdang ban leit. Te nga la kylli mynta ka long kumba nga pat ïathuh ïa phi katno kan don ka jingjngai. Kane ka best kane kan. Hiar bha, hiar bha. Okay. My turn. Te kumne ka long ka jinghiar. So kumba nga ïa shano shano. Kena tu ki rukom shna. This is something how I have to walk. It's really nice. Sngewtynnat ban ïaid kumne hadien katno katno bnai shuh namar balei ba nga ïoh shuti, te kane ka dei ka sngi kaba ngi ïoh shuti lang baroh. Te ka daw ngi poi shane ban ïa trekking. Te ma nga bad i Missus jong nga ngi don shadien shadien, ar ngut ar ngut namar ba nga hap ap lang ïa i. I kham shitom ka kjat. Kham shitom. Ha, kham shitom em phi ong? Yeah. Lum no. Pang kjat. Pang kjat ba kynnoh te ne ka long pynnoh te pang hi. Peit bha mo. Kham eh ka lynti. Oh, ïoh cramps, okay. La katno bnai phi kham ju leit shuh tu? Adon ma lai bnai imo. Pang leit trekking shuh te. Otherwise, i Missus jong nga ruh i dei ba smat bha ban leit trekking. So, hapdeng ki jingbun kam, te ngim ïoh shuh ban leit trekking ei. Te, this is the first trekking of the year ba ngi ïa leit lang. Together as husband and wife. Kumno phi sngew hadien lai bnai? It's not good. I should exercise daily. Ha? Kiew kjat? Because first nga feel Te ka daw nga phong ra kine ki juti ba kam long. Ïu. Dang ïeng dang ne dang maw dang ne. Pitch ti. Ti nga ti ba kam long ne. Long ter kumtu. Sha ti. Te trai phi lah ban ïohsngew ïa ka sur jong ka wah. Te mynta ngi la poi hangne hapoh ban poi pat shathie shapoh khlieh. Te kane ka lynti pat. Ngi hap ïa nangne, ngi hap ïa nangne. Shathie. Lynter ngi hap ïa kata ka um. Kane ka lynti ba nangta pat ka dei ka all the way from West Sawdong. Right, West Sawdong ka map. Ngi la wan ïaid mynshuwa. Tang ba la slem, la klet. Namar ba dang kham khynnah klet mo. Kum kine ki maw ngim lah ban ih ka por lir namar ka jingdap, ka jingshlei jong ka um. Hynrei ka por tlang phi lah ban ih bha kine. Te kite, te ki dang shongkai hangne baroh. La ïa thait ne, la ïa thait ne, la ïa thait. Hai, nga la thait, nga la thait. Pat thait, ka thngan ruh dang biang hi, ka dang teh ka kpoh. Ka dang teh ka kpoh. Kaei ba pynteh ïa phi ka kpoh, ba pynam thngan rai ruh mynta. Ka jam, ka jam mynta step. So nga te bad phi ïa bam lang em mynne. Yes, ma ngi ngi ïa bam. Da u paratha. Paratha and pat pylleng. Pylleng. Pat ka sha. Pat ka sha. Hello, Doctor Grace. Hello, Nongstoiñ. Hello, Nongstoiñ. Ani stunat, stunat, stunat. Namar ngi ruh ngi dei shatei em te. Ta ka daw. Special mention ïa ki Nongstoiñ. Oh. So ka dei ka jaka kumba ong ma i trai i kwah ban khot ïa ki Nongstoiñ shane. Ïa sa ïa wan ki briew ba na Nongstoiñ ma. Ngi la jan poi hangthie. Namar ba ki dang ïa shandur ei. Ta ka daw hap ïa ap lang. Ngi te kwah shandur. Te mynta nga ruh join lang ki te. One, two. Ready? Ha? Kane ban hiar shapoh dei. Wow. Come on, Ivan. Ki ong hana ba ka likai mynshuwa shuwa ba kan noh sha shapoh em, ka biang ti nangne tang ar diar lak lak dek. Oh. Ki gitu nyam re. Tadi. Tadi. Tadi nga sngew gitu ki nongrum krem. Ani, macam tu ba don sngi. Kan. Ha? Dam ïoh ina. Ute yang should dive na. Lui na la. Should dive. Ba khriat kan ka daw. Lat khan plat. Lat khan plat. Hey. Ah, sini ka free. Try mo. Try, try. Yeah. Yeah, yeah, yeah. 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 Sibuk kumne, bang bai. Ta, ta, wan. Ta. Satu wei. Ta, satu wei. Chalo. Abra, kim light re. Please, na iman. Kumba phi la i kumtu. Ka lynti ka long kaba kham thait hi namar ba ka por hiar ka long kaba suk bha, hynrei ka por ba phi wan nangthie ba phi kiew shaneng, ba phi kiew nathie na tbian, shalor. Ka kham eh hi namar ba ka op palat. Te por hiar ka kham suk hi. Te lehse don napdeng jong phi kiba la poi sha kine ki jaka, te phi la kham tip. Bad don napdeng jong phi ruh ki bym pat poi. Te lada phi wan shane phi hap ban phong bha ki juti kiba kham grip bha. Mo, kaba long, ka kham long comfortable ïa phi lada phi ïaid phi ïeng ruh. Te mynta ngin pynkut noh ïa kane ka trekking jong ngi ha kane ka sngi mynta, ngeit skhem ba baroh hi na ngi ki paralok kine. Yes. Woohoo! Te ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka sngi mo. Bye. Bye. Bye bye.